Kikubor kibubnya. Kapresident ka ri ka Draupadi Murmu ka lapan pau ya ka jingero halo ka jingla ki khana kanthei ka skul ba Gondwana University mat ka laong ba ka dei ka sien jam ka bakong san jong ka jingpun kup bori ki kanthei. Aba ai jingkren ha ka convocation ka bashipo jong ka skul ba Gondwana University ne ka sngi ka president ka ri ka lapan pau ya ka jingkermen ba ki wei ki khana kanthei ki badang pulie kinyo mensiem na kini ki khana kanthei ki bla pendep ya ka jing pulie bat ki bla yo ya ka tak maksiar ha ka convocation. Kumbasa pusan ngut nak shispa ki belah pas bat palat nrupuai nak shispa jong ki belah yo ya katak maksiar ki dei ki kenthei kumbalai hajar aspa ngut ki khna puli riulum ki la pendap ya ka jing puli haga convocation balalong mentag sngi मैं इस विश्वविद्यालय में आज उपाधि प्राप्त करने वाले सभी विद्यार्थियों को बधाई देती हूँ। ये प्रसन्नता की बात है कि डिग्री प्राप्त करने वाली विद्यार्थियों में लगभग 45% छात्राएं हैं और 61% से अधिक स्वर्ण पदक छात्राओं ने जीते हैं। ये छात्राएं विशेष बधाई की हकदार हैं क्योंकि इनसे प्रेरणा लेकर अन्य छात्राएं भी आगे बढ़ेंगे। Menteri Katnat Social Welfare Ubak Paul Lingdo